Hadin Shitayo Gajing Thep Kyrteng ki Kyrtong na ki Khatnyo Tylli ki MDC Constituency ki Bahap East Khasi Hills District ki Banya Aireng hak election MDC Sha Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ki Ladon Baro Khandai Pulai ngot ki Kyrtong ki Banya Aireng na kini ki Khatnyo Tylli ki MDC Constituency hak bala Depan Bishar ya ki Kot Kisla jong ki hak Janmit jong Lai Tarik Urempang Araja Pusan Lasham baki kot kisla jong ki baro ki day ki babyang bat kamsham ladon ka jingkan taj wat tang yaw way nek away da ka office district election officer ka East Khasi Hills district. Na ki lightly ki constituency ya ki baki Kyrtong kila one Thep Kyrteng ha office deputy commissioner ka East Khasi Hills ki day na soreng kham nong spung so yong bat Mausen Ram constituency. Na soreng kham constituency ki bani aireng ki don ngut kentup yo Dr. Osa P. Smithson Jerwa kumu Kyrtong Klamseng uba Joseph H. Pingroop nakakun New Trap National Awakening Movement uba Chris Karsati kumu Kyrtong Klamseng uba Jonathan S.M. naka Congress uba Elias Karbikio ka National People's Party baruba Clinton Wankar ka Voice of the People Party. Nanong spung so yung constituency ki don ngut ki Kyrtong bakentop ya ka kong Sony Jana kum ka Kyrtong Klamseng uba Stirring Star Thaba ka Hill State People's Democratic Party uba Ban Perkhat Nong Rang ka VPP uba Nathaniel Remai ka Congress uba Samlin Malngyang ka NPP bat uba Sinshar Kupar Roy Lingdo Thaba ka United Democratic Party uba Deru MLA ka Soyong. Kadbana Mausen Ram constituency pat ki dan nyongot ki Kyrtong bakentop yo ba Alvin Karyem Saukumi ka NPP bodeu MDC bementa uba Suli Lingdo ka UDP uba Bats Kemmar Banyang ka Congress uba Starving Jovi Langpen Prak Kasit ka HSPDP u Dr. Ruzivan Shangpliang ka VPP lem uba Daniel Watlang bat uba Eton Wise Dekar kum ki Kyrtong Klamseng. Kadbaki constituency ki baki Kyrtong ki hak ban Thep Kyrteng ha interstate bus terminus Mauyong ki kentup Shipotli kata na Maukenro constituency hak baki dan nyongot ki Kyrtong bakentup yo ba Pensai Mauri ka Khnam uba Seibor Lang Warba ka VPP uba Torres M ka HSPDP uba Councillor Mukhem ka BJP uba Hilarious Warba ka Congress ka kong Amanda Annette Pakenteng ka NPP baruba Kansing Linsiang ka UDP. Nanong krem ki don laingot ki Kyrtong bakentop yo ba Kitbor Langs im ka VPP uba Lambor Malngyang kumu Kyrtong Klamseng uba Deru MDC bementa baruba Lambor Nongrum ka Congress. Hamelium constituency ki don sangot ki Kyrtong bakentop ya ka kong I Bandaplin Effling do na ka VPP uba Gilbert G Lalu ka UDP uba Lionel Nongklau kumu Kyrtong Klamseng uba Ban Piralang Basayo Moit jong ka Congress baruba Finance Star Khatkongor ka NPP. Na laban mau prem ki dan saungot ki Kyrtong bakentop yo ba Dani Langsti ka VPP uba Ricky Shulai kumu Kyrtong Klamseng uba Mitchell Wankar ka UDP uba DUMDC bementa baruba Shamstar Ranja ka Khnam. Kanong thamai constituency kan saki yak jing khon haprang nriungot ki Kyrtong ka tau ba Penyat Sing CM MDC bementa ka Sorangkham baru Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Ericton Donbok Wardri ka Khnam uba Winston Tony Lingdo ka VPP, uba Alan Victor Lingdo ka Congress, uba Desmond KL Maulong ka UDP, bat uba Fairlock D Ringsai ka BJP. Katba ka Malki Laim Kra kan sakhi ka jing khon hapreng sangot ki Kyrtong kata uba Fantin Jela ka dong ka NPP, uba Deru MDC bementa, uba Manuel Badwar ka Congress, ka kong Deiti Majau na ka VPP, bat uba Kensai Bor Lingdo ka BJP. Na mau khar pentorum kra ki don baro nyongot ki Kyrtong bakentop yo ba pensngai lang NSM ka Congress uba Deru MDC bementa uba Strong Pillar Kharjana ka VPP uba Raymond Basayo Moit ka Khnam uba James Ban Basayo Moit ka UDP uba Juan Lak Karbikio ka HSPDP uba Kordor L Nongkenri ka NPP baruba Ditan John Walang kumu Kyrtong Klamseng. Na jaya ki don saungot ki Kyrtong katau ba Thomas Pasa ka Khnam uba Denzel R Chen ka VPP uba Gerald Shulai ka Congress baruba Augusta Jerwa ka UDP. Ka constituency ka babon ki nong Thep vote kata ka Maulai constituency kan sakhi ka jinge khon jong nrungot ki Kyrtong kata laingot kum ki Kyrtong shimat katau ba Teibor Lang Pathau bariu MDC bementa uba proses di saukme baruba Seibor Lang Nonglat nang ta uba Wan Seng Jerwa ka Congress ka kong Daniela Nonglat na ka BJP baruba Edison Karum Noit na ka VPP.
Namau plang ding ye ru kindan nrungot ki Kyrtong makentop yo ba Matthew Beyond Star korba ka UDP ubaderu MLA ka mau plang uba lamprang blak ka NPP ubaderu MDC bementa uba mau koridor renja berba Philemon Kharbendai kum ki Kyrtong Klemseng uba Lancaster Marbanyang ka VPP berba George Season ka Congress. Ki Atli ki Constituency ki baki Kyrtong ki haban Thep Kyrteng ha office SDO ka Pynursla Civil Subdivision ki day na Langkerdam Light Kro ban Nongscan Constituency. Na Langkerdam Light Kro ki don nrungot ki Kyrtong makentop yo ba ringkat lang lendam ka UDP ubaderu MDC bementa uba rilang nongklau ka Congress uba rak bok lang titsong ka NPP uba syambor lang renja ka VPP uba ban plibor lang mauro ka Khnam baru ba Elvis Star Kharbudan ka BJP. Na Nongscan Constituency pat ki don sangot ki Kyrtong bakentop ya ka Congress Mary Kharpuri ka NPP kebaderu ka MDC bementa na kani ka Constituency uba man balang thaba ka VPP uba Monak Shabong ka Congress uba Anthony J Khongwang ka UDP baruba Ebrant Khongtha ka BJP. Karba Atli ki Constituency ki baki Kyrtong ki haban Thep Kyrteng ha office SDO ka Sohra Civil Subdivision ki day na Sohra bat Shela Constituency. Kibanya aireng na Sohra ki don saungot ki Kyrtong bakentop yo ba Tita Sterwal Khan ka UDP ubaderu MDC bementa uba Donovan Wanlang ka NPP uba John W Thaba ka VPP berba B Vitus Remai ka Congress. Na Shela pat ki don rungot ki Kyrtong katau uba Asan Langwan Swet ka VPP uba Astarlan Club ka Congress uba Bariku Parson Ram ka UDP uba Ethan Kharpuri ka NPP uba Yasuk Langwar ka Khnam Barka kong arena hinyota kum ka Kyrtong Klemseng. Habatin, pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya